Ni kedai Batisi TV. Bat Pdiang pet yaki Kotkhubor paman kesni. Balawan rasya Pdiang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong. Ringkat bat ka Orange Nissan Lums Hop Ho Shillong. Wan bantiet yaka Kali Datsun Ready Go Batamai. Kabas kem bat Biddor. Kakinhon jong ki khat artli ki Sengbhalang ka West Khasi Hills District Bakanthum ya ka HYC ka WKSU ka WYF ka Unemployed Youth Association ka Mairang Youth for Change bat ki Sengsamla Shnong ha ka arphuwaitrik urisao arajar arpho kila shim ya ka rai ban Pdiang ya ka Jingpanmab jong ka editor jong ka Kotkhubor Phareng the Shillongtimes ka Kong Patricia Mukhim Habaya kren syakilat Pathai Khubor u Reverend S. Warjri ubadeiru unong aibuj jong ka Mairang Youth for Change ulaong bahadin balayo Pdiang ya ka Shiti Panmab na ka Kong Patricia Mukhim ha ka khat hnyo terik urisao arjar arpo kaladon ka jingya kren habaro kikinhon ban khang ya ka Kotkhubor the Shillongtimes ban wanrung hapo ka West Khasi Hills District shushu ulaong ru bahadin bakiliyatai sanibha Dakawai kasur kilia shim ya karai ban Pdiang daka bensin ka bakhoj ya ka Jingpanmab jong ka Kong Patricia Mukhim watla kala shimpor ya ka hadu arsnem tam. Liu jumut numile ngiong bakani te kakta sya ya ka jing snow gu jungi marwale long kani ka artikel doi thot report kam tam ka de ha ka por ba issue tam motor kadang khoj ba ba ki breu ke kanong sensitive ba ka issue ngila bandong te hang tu ka por ka penpau ba ka ai knik digi nong west ki ba create conflicts Tekan ni kapin perkhat ini ba ladangim le ai gemot kandon ke jing ta sya ini bas le syong perkhat le perkhat lang borok bangi ang gowi kasut bangi dan kam bandawa panmab na kong patrisyam kem halor kani ka jing tho je kai ka tiket belai ni dawan panmab long ho ni la ban ong kendian ko ban highlight ajing sya ka jing community ke jongi ti kalong bagi media ki dei ka demokrasi ka jing senjar pai bai ki media ki play a very important roles ki media lakrun ki ban ni lightly benta gowi ki media ki wan rai ki informations te ngi community ba ki wan rai ki factual informations namar ngi lam bakla ngi ai misinformation ki pa ngi community bat ngi snow red nus atu ko ngi snow dom mar ngi perkhat ba tu artikel ba tho atu ko kong patisya kapan pa bangi ginong west idi ginong west ba pinki ba kan ya katu katem to ro ngi smoke ya katem to ngi lawan ong kita ngi ginong west ngi kam i jaj ben reo ngi lawan po jalan kali ya di don gejing smoke ya kita tambah kawai pat gejing kli kalong atu ko ba tho itu articles Kalong ba hoi la bandon kat ngim la ban len ngim la ban tep ngirut mangklem inquiry ngam tep kan ngut apteng juki inquiry long la bandon ba kinong west ba don mentang turu tereng ibu ke jingkli pat menta ka jebeng ke de ke jongno fi ma ketuk isu tamutur kan de bandon menur ke jebeng tengi kuat ban tep menu ba play ke jebeng ta kata ke rule jong ki media ngam tep ikom patricia sho ban tho itu ga PHTE law inquiry ni am kalau katu ban su ong be kinong west ngim la ban Pdiang Nomor ba kadi isu jong ka state isu jong ka jaj beri hibur ko way. Te kata kadi rule ngim kwa ban ra misinformation. Te ga ba arpat ka community ki rules jong ka media hi kalong ba kin criticize oi I don ka hok ban criticize ko nong ko ko de ila ding siya bundu ban tei ka jaj beri. Ba ka balai pat ning kot kalau ban ra I ka debate. Klem tawan syai su sok tu ngim la Pdiang. Ring is ngokmen pat mentaya ka pelong yi bangin lum lang kumne ka way ka de ka jing skam jung mut. Jong ki de ki nong lam jungi. Kini kon samla ka jungi ba ki yang ha ka jing sya Iskam jengmut kim sim kernan dian. Kat haru bai pelong event thoi ni Shiti Panmab. Pada dian bat thoi Shiti Panmab telefon tengok iki kan bahab ngini kendu kan mlong jeng rai marwai. Memang le move lang iki isu kan bahasibun. Bang ingin ni kendu. Tinggal le kendu iki mtas ngi le pelong iki meeting brot kat arti iseng. Pat kili ong ngaban ngirap an kren ni kot ngala menjur kata. Te ki ong ngi le rai kumdungin le. Long ke jeng pej jeng ki wei de bus kata ki pej bangi widang dom. Rengi lekan tahu kajuk kesurun dong wei rup ong bangim dei ban mau ngompet ngi kinong west ngi dei breu syai ngi dei ka jaj breu te play ngi don ka thong ba ngi don ka jing snow ba haba pan mak breu ngi map da donut rengi bu pat ka jing keli hatu keni ka jing pan map ka jong I ka dei nomor ba ka tai ka business ka jong I lane ka dei le se yo kin don ki wei ki issue ki man sami ni ko por yo mlak ban cover ngi mlak ban len ni ka jing sha ba kajing bomdi mau ko ya kajing bomdi ya Shillongtimes West Khasi Hills kadon kajing ta ikon samla jungi ba khamtam ki ba puli ki basnat ban puli Kotkhubor Phareng rei nak leng ge jongi ngilai kerpat ik samlang ni sya sport mar bangin kwa ban pinjem rengio ya kadong ka thang jungi nomor ngim ju iben ni noru bat ngim kwa
baki wei rukin iban yangi pi long ngi di kejat bendu tu blai ngum ju iban ni noru ngi yang ngong dem ye ek rajong burom ek jong ki wei wat lagi wan gi noru kam tam ki prai prakasi le ngi burom te wat ibam dei kasiru burom hari lagi tu ik hok jongi nya ban jeng ban ikun persai ki mdei bang isi dikar rei ni kun ik hok ke jongi te kata ka phang ka ba i tho ini tim ta ka polong ngi bang ini lumlang tang ni te ngi don sia ke jing skok kia bat ngi khimi lenti ba nakaliang ke jongi menta tingi map ka jing siam tingi kwa ban ong pat kumne pat ni don ke jing skok kia halor ke ni isu tem motor nakaliang ke tingi por balik no te ngi skok kum kinong alam ki don ke jing kli ya ka ri ba ke jaj reu ngi skok kia kam tam ba ki balik kinong ikmat jingi ki skap jar don tang wei nong ikmat wa male MDC ni ba pertai jaj reu ba por election ki skap jar ba chak don bing ke dong ka thai kata ka ke jing kli ngi ki samla imat kat panang skap jar dang jot tingi skuman sya bag ni gi akhat art li ki senggimi ban yeng mat ong mangimla ban skap jar ban nyon ben ngi tegi amale ki MC jingi dak ba prom kim shim nut ban kren tang sikin tien ru kan di ka por bat kum ki samlang gi ban analyze gi de ban pek biak pek benia kilong tunu ki nok khmat bang ni pha ban yeng ban jadai ka ri ba ke jaj ban reu ban warai ka development ha ka dong ba ka thai te kata ka point ban kong bang ikwa ba kiru kham tam ga isu tham motor gi nang community bagi nong mi khmat jongi na West Hills nadu MLA bat MDC gen kren ye bat kham tam mar hadu matang impat sya ni so ba don ta high level committee ni mi jing sya ye tingisa ka lingok bat ikwa bagi nong khmat jongi kan manrak ni Kotkhubor ni la jit ki bakin representing yang time dia ban ciri siang assembly ban yo tia ang tu bakin merak baik bakin man pesu tu ipat ba ya kini isu beper te kadi kata ka bingkong ka ba ni kwa ban ai ki balai bang ya persai ya ka Shillongtimes koi pat ka poin nga kwa ban kren long balai ni persai Shillongtimes ka tahu bang ni persai Shillongtimes long lada pi ki bro ki kren bai ong pi dei ki nong badang dom lada ni Pdiang kata kemut ka ban pa bang dei ko long kumta ki babun ki wei ki manu ong ba kejaj berfasi kami teli kata kadi ke Pdiang ka jungi ni awes kasil ngi mlak Pdiang ni kata man ong baga jaj bere kasi kan mi telingi nam lak Pdiang balai bin mentah kat apli kiseng baru Sengbhalang gi don dot baru kinong alam ndai tang Sengbhalang kiseng samlai snong ilong kemi ru ke bai men sia mingi pi mdon wei ru long kemi na was kasil long balai pi Sengbhalang pi persya Shillongtimes ki gini ke isu badai ki ya yang kita lilang baro te ngi mlak Pdiang ba mi teli ten rengi kwa pat ban ong gumne banakalang ka jungi ki nongelam ki don ke jingit kli ya ka dong bat ka thai ya ka ri ba ka jai bun reu ngi ong ba ngi long ki bro ka blasai sibun ki do crown na ka dong bat na thai jungi ki lami imla ban len ba ila sei yo ka phanong like ka kan thai ila sei yo trap sing bai kun hadu bakut ila sei yo Wycliffe siem ndale de sni yap jong u Wycliffe siem nan tang ila sei ru ki babun ki wei pat dangi jer ru dang ne ki nongelam bat ngi nang khmi len tiru kla de ka por ngal ong bang ngi ki samla ni ha ban sei shu ki nongelam mentati mat pelak digajuk besar boleh syatiat baik ya kam ngelam pula tiat dah yang di bangim yo syu dak bo prom ngamtep kan nungut kinong hikmat assembly ki jongi ki bakren ba pi ki samla pi pek ki kan nungut ti imat pakar di ki kam pala syu tiat kan ki kam ngelam pula di kepor bangi ha ban reconstruct ban reshape ban reconstruct biang ladu ki kerkom perkhat ka pedai ni ki samla ki jongi yang ni ka dong bat ni ka than ki jongi bangi ngenla bang ban penmi ki riu kraw ni ka dong bat ni ka than jongi ki balong ka role model ndai tang apo jelame khlia badak ri India hi borokowei tinga iba ka idon jigerman dei menta ke jing teli kum lewat syak menu ban thame no ni ban weng no ini ke jing teli ke jongi nginang yai teli na ka por support ila punya fair ka ideology ni ki isu ila punya fair rei habakut ini hab ban ye selalang kum dung le nak benta ke jingha jong katong berkatan ke jongi imla ban len sya kadong berkatan jingi kelas sya ino bai ya ku le ya ku liang i kong patisya mungkin ibla voice ila ju voice ki por support ila wei ada ibu ni ki nong thok Kotkhubor ibla khampau le sin ne ka dong ta jungi tang ba ni smulungo sia bar simpor kat asnam taman pan map to ni skam ni skamat in wiru soto bangi nong west ni kloi ban map mi irun soto dan skamat jungi mutang ni ko lom bangi yo university haka khanyo trek jong ni banai te halor ta ni le phone te barok ki ble simenta ngale jing sia gambar chu gum president tang ba ni convince bangi isu ya bangi ya nganu nu isu ni pat pen kon te gi le phone pat ni kren ni tas ni bat le rai tang ko ke so bangi ki dong west ni long ki bro ki ba kraw men sim ilong ki bro bela syai walang hiduk ru lagi dong ki syai duk ti dang bun baduk hi mar bling la ino ben pelan bat nalor ba kata ba ila ngap jartan nong ikmat jung jiru tak boborom te nang ni smat pangin nang Kristom